ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Umindri ka sarkar jala bakmi ikatan an ubalak men remboi uloong bakatanat kan zakot daga jingalang ban Shong Bishar lo ga Jingdawa jong ka Kasi Student Union ban om penjalan show ya ka samoy terekam jong Vice Chancellor ka National Law University u Indrajit Dube. Haga jinga keram ikilat petai kubor kat penyutu unai Weng arah jarak pusan ubak remboi uloong bakatanat kan sa Shong Bishar ban pej ikirul bagi kendon terekam jong ka National Law University tadalap shisha gejing kena on sepen Shong nongrim kat kum gejing batai jong garul. Ki nong yalam jong ka KSU menne ki wan ya kendo yanga na ka benta ka isu ha ka bayade bat ka National Law University kumba filtip ka state kala seng ya ka na ka university na ka benta ban yo ki khun samla jong ka state ban penbit pembiang yalade hakikam ki bayade bat ka ai ka isu ba ki wan ya kendo yanga kalong hakan ka we kalong ba ki ong hana ba o vice chancellor ba menta ulajan kut kapor bat katkum ki role amde show banteng yao halor kanong rem ba kilap ba kadon kajin pendon kam bakla ya kabor te halor kata ngamla ban ong de ka we ka bang kwa ban ong lada ka rule jong university ka ong ba no visi unamla ban continue we will stick to that kamot ba nginam tengshu ya ka jing ai shakri jong visi lada kadon hakaru namar ba ngisnuthu ba ka National Law University kadaiban hikai na kabenta kabaide baka ai tengam kwa ba no hikai no penjai hapo jamatu university undon kandon kano kajing ongbai kajing subah na kano ka kam pendon club pendon kam baklaya ka bor malra mangi kum ka sarkar ni sya ya kanne kamot sya ke te ngana kaleng jonga ngin Bishar ya kaneka jing petition jongki ngan sa Shong meeting bat ki officer jonga hadin kata ngin pe ba ka ba ngide banle ndre tangan ka we ka bang IP ka bangin le kalong kat kum karo ka Jingdawa kalong we kalong ba de ban Weng sendon bat lane banum peteng show yao kata ka de number 1 kabaar kalong ba ha ka tinglap jongki ba kadong ka jindong pendon ka bakla ya ka bor la ka de ki pisal la ngade ki beki ar te halor kane ngin ya step by step kabanong kom ngin pe ya ki rul ki ain bat kabaar kabangin pe kalong ba la kine ki jinglap kilong ki bade bat ka procedure jong ka university bakan le ngin follow ya ki rules ki ain jong ka National Law University Shillong Meghalaya